Kubor Snem jong Nongsan Hima. Menteri Rangba Gajila Ugonrat ke Sangma ula Pynpaw ke Jingsngewlem halor ke Jingklat no jong kupa bakut upu Francis minta kesengi ke arpoi trik uyayong arhaja apusan Vatican City, Rome, Italy. Ugonrat ula Pynbenaru ke kubor Ngewlem hakirinsan social media. Bar uloong bangadap da ke Jingsngewlem ke bakraw halor ke Jingklat no jong kupa bakut upu Francis kumukli jong ke balang Roman Catholic. Upop ulayalam dakandoksa syaki babun. Ulalong shisha upop jong upat belin. Badha ka jing im jong ula Pynpaw ya ka jing long sngorit ka jing iet kabalapan shlur ya kimin sim babun. Ngakan maru ya kapor ka bakongsan bangalay kendu ya kupa bakut ha Vatican ha ubenay no opera arhaja apu ar. Ha kabang ngalakarpat ya banduay na kabenta ka jila kari bat kibriyo jungi. Menta ngiladu no ya unong yalam jong kabalang bad ya unong yalam jong kaperthei hindre ka jing em jong kan long ka jing ai men siam mingi baro ai ba ka men siam jong kan chong that ha ka jing suk bam jukut laong Menteri Rangba.